Ka Langsning Football Club ka la pynliem noh ïa ka Mawkhar Sports Club da 3 gol la kawei ha ka jingïakhun kaba long mynta ka sngi, ka 27 tarik u Naitung, ha madan MFA Turf Polo Ground Shillong jong ka lympung OC Blue Shillong Premier League. Ki nongïalehkai ka Langsning kiba la thep ïa ki lai gol na ka bynta ka kynhun ki long u Figo Syndai uba la thep ïa ka gol kaba nyngkong ha ka minit kaba 24, bad ïa ka gol kaba ar la thep da u Shano Tariang ha ka minit kaba 46 jong ka kyllamiet. U Kitboklang Pale u la thep ïa ka gol kaba lai ha ka minit kaba 76, bad u nongïalehkai ka Mawkhar uba la thep ïa ka shi gol na ka bynta ka kynhun u long u Lyngketlut Myrchang uba la thep ïa ka gol ha ka minit kaba 47. Nyngkong nga ai khublei ki player ba ki la ïalehkai, ngi la ïoh ïa 3 point. Long ka game hi shisien ngi ïoh jingjop, ngi rem ne, ngi lehkai bha, lehkai sniew ruh, kata kawei ka la motivate, ka la ai mynsiem ïa ka team. Te dang ka phai ïa ka game hi long ka ngi ym lah ban ong namar ba ka mynta phi la i ba ka slap. Te ka jinglehkai ruh kam mon katkum ka jingmut ba ka jingplan jong ngi, ka jingjar ka jinglehkai namar ka long sliding, ka long tlik, ka long sliding ba la ka madan. Te ka dei ka long ngan ong kumno, long ka game ngin ym lah ban ïoh namar ba ka weather ka la change to kumno. Baroh ki team hi, uwei pa uwei, uwei pa uwei, kawei pa kawei ka team bad uwei pa uwei ka player ruh, ki official ruh long, da ka long kumno kumno ruh long ka first leg ngi la kut, mynta baroh ki team ngi la prepare ba ngin leh shakhmat, ba ngin pyrkhat kumno ïa ka second leg jong ngi. Wat na ka team ngi ruh la ka pyrkhat ngin leh kumno ïa ka second leg jong ngi. Te ngi kyrmen bad ngi dang pyrshang hi ba ngin nang pynwan shuh shuh. Namar ba ha ka first leg ba ngi la ïalehkai, ngi la i ba ki la ithuh ïa ki player, ki la long kumto, bad na ka second leg ngin pyrshang ban pynwan dur noh ïa ka team da kumwei.